Khublei ïa phi baroh. Mynta ngan leit chatni noh da une u soh baingon bad une u soh mynken jhur. Te nyngkong eh ngan pynkhluit ïa kane ka tawa kaba shet shet ata ha kane ka ding. Bad ynda nga dep sait ïa une u soh baingon, u soh mynken jhur bad u soh saw, te ngan sa syang kumne ha kane ka tawa kaba la khluit bha. Bad nangta pat de ngan syang ruh kumba san tylli ki soh mynken tyrkhong kiba saw. Nga shait smat ban syang kumne ha ka tawa ne ha kano kano ka jannar, khnang ba kin ih jai jai kine ki jhur kiba nga syang. Katba dang syang ïa u soh baingon, u soh mynken jhur, soh saw bad u soh mynken, ngan dung uwei u symboh rynsun. Bad ynda u la long u soh mynken tyrkhong uba nga syang, ngan dung lang ruh ïa une u soh mynken tyrkhong ha u thlong. Ynda u la long u soh saw, ngan khoh snep bad dung lang ïa une u soh saw bad u soh mynken tyrkhong uba dep syang, uba nga dep dung pynlwet lang bad u rynsun ha une u thlong. Nangta ngan dung lang sa ïa une u soh baingon uba nga dep syang bad khoh snep kumne ha u thlong, ryngkat bad u soh saw, u soh mynken tyrkhong bad u rynsun kiba nga la dung pynlwet bha ha une u thlong. Ngan dung lang noh sa ïa une u soh mynken jhur uba nga dep syang bad la dep khoh snep kumne ha une u thlong. Ynda nga dep dung pynlwet bad dung ni bha ïa kine baroh, te ngan sa pyllait noh kumne ha kane ka pliang. Ngan ot rit uwei u piat bad une u soh baingon, soh mynken jhur. Bad nangta ruh ngan ot rit ïa une u jaud uba nga kheit na kper bad la dep sait ha une u soh baingon bad u soh mynken jhur. Ngan ai lang bad ka mluh khnang ba kan bang kane ka chatni. Nangta ngan khlieh bha ïa kine baroh da ka shamoit kumne. Te ngi la poi artat ha ba kut jong kane ka video mynta ka sngi, bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa baroh ki paralok kiba ju peit ïa ki video jong nga bad kiba ju ïai kyrshan ïa ka channel jong nga na kawei ka por sha kawei pat. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa kito ki paralok kiba dang shu peit thymmai ïa ki video jong nga bad kiba dang lap thymmai ïa ka channel jong nga. Khublei shibun eh bad khublei shihajar nguh ïa baroh.